Shubu lada ya kendu ya Masi halenti hap ong pinlech chano mei kalong ke ke besngu thamula Masi pat kan jubab yingi bo tip ngin sngutu kamut ayu kata kabo hakaba Masi kan pa kaba keren da imai kaba ngin ong mei ngapen chong dor marwe syapang ka jingkam Kmie ya Masi ngayo arki yap ler shisha Masi kaba om jukha kun briu menno hap ong ya ka da imai klempep kan long ga jing ibet kaba lapalan watang haba shubakala khot me ye ki briu halenti sinkin dang sha khot be ban khot me le sai ka Masi te lai wai ha ka jaj bun riu ka jongi ki Masi ki dei tang ki mara ha ka ba ki ai jing mun toy yengi kum balong lempat ki wei ki mara ki ba ai jing mun toy Bat haka jaj benriu baro haka pertai. Kin om pediang da lelei baka Masi kan long Kmie haka jaj benriu jongki ane ka jongi ru. Kan long ka jing ibit ka bakrau bat ka bab ibit dasam bat ka jaj benriu baro haka pertai hi. Kin nam kwa ya kane bat dei tang haki Hindu baka Masi ka long Kmie. Ki parlok haka ne ka video. Kwa ban wanra kindat ka tokat ne. Kani kalong kakam kaba ibit syabapalan habangin khat ya Masi kum ka Balei ha kani ke video ngan batai Balei ki Hindu ki kwa ban penlong ya Masi kum ka Kmie jongki sngap ya gini ki jing batai ki bangan wanra ya ka jing batai lingkat kat kum ka jing tho ka bala pelai na ka Krishna Guraksha halor ka jing penlong Kmie jongki Hindu ya Masi bat ki batai kum ni Haka korsho jongki Hindu ki ong baka Masi kamde tang kamra. Henrei ka deiru ka deiti ka bamut baka don ye ka jinglong Balei. Bat Balei ki kenya ka kum ka Kmie. Bat ki da airu ka jingmane ya ka Masi. Ki Hindu ki khot ru ya ka Masi da ka wei pat ka kerteng kata ka gua mata. Bat haka jinget Hindu ki nget haba ulat Brahma ulat thau ya ka perthai. Ulat pha ningkong ya ka Masi sya ka perthai. Bat ka Masi ka dei tang kamrat kumbalong lam ki wei kamrat Henry ka jing penlong Kmie ki Hindu ya ka Masi ki ong baka Masi ka dei ka ba aidut ya ki khun ki kiti jongki kum ba aidut ka Kmie kum ta ki kwa ban penlong ya ka kum ka Kmie ka ba ar la ne ka second modar ka jingkhat jongki Hindu ya ka Masi da ka gua mata Kat kum ka jinget Hindu ki ong lada kano ka snong ka badon ye ki Masi haying asam. Kamut ka penlong ye ki khun jongki bakin yo abam. Lane bakin yo ru ye kata ka jing mentoy habawan ka nem sniu. Namar na ka dot jong ka Masi kin yo em ki khun habawan ka nem sniu lane ka jing kerduk bam. Bat sakaway ru ki ong baka Masi ka long kum ka Kmie namar haba ka Kmie kam syamla ay bun syu yaki. Bat habang imyo syu ya ki wei ki jingbam ka Masi ka long kum ka Kmie ka ba aidut ya ki bat laong ba ka Masi ka ai pisaru lada ka Masi ka dan haying ka yo banyarap bun ki jing na ka jing yo pisah ka badi ya ka dot jongka bat lada ki kena skol ki suma ya ka Masi pat kan sakashan skol ru ya ki kumta ka ladai ya ka niam Hindu ban mane ya ka kum ka Kmie Ki Hindu ki ong nginget badai ka Masi ka ba aidut yangi hadin baki Kmie gila ino bun yangi kumta ka long kum ka Kmie bat haki Hindu ka Masi ka long ka ba kerpang pha nanta ki ong ru ba ka Masi ka dai tang kamra henrei ka don ka ta ka bor jing sngutu ya ka jing pang jong ki breu da ka ba ki ong balada penshitom ka Masi kan sajau umat lada phi penshitom kumta ka Masi haki Hindu Isyem ya ka kum kamrat ka bakar pangtam ha ka ba don ki ba rilang ya ka haying asam kum bari mangi ya ki miao bat menta phi i ki ne ki breu namar bakila he pa hari India ki sedang ban penlong daga jingyalap halor ka ne ka phang ban penpuai chakleng kari India baki breu baro ki badan hari India ki dei ban kam Kmie ya ka ne ka Masi Bat kelempap kumbakalong bat kumbalayu i. Kin saleru daki boar lada ja ba manga bat mapi ngim ko ngu ya ka jingkwa jongki. Kumbakalong menta namat ki Hindu ki hapo ka jingyalam jong seng RSS.
Ta kene kaseng kumbala jupen I ki kam hajan baro lada jabang ko ngu kan sa persyang ban pen I ki bor jongka bat kumbaga long menta ka seng RSS ka batru ya ka bor hakti namar ka sorkal BJP ka daihi ka jongki baro ngim snotu bakalashu ya kata bat lada ja bang kimyo alat ban penlong Kmie ya ka Masi da ka bayalap da kata ka jingelap niam jongki imat Om Slam bakin sa penlong no dakaan. Ba uno ubam kam Kmie ya ka Masi. Lempet kin sangat hakata ka bor jong kaan. Kumbaki bat hi ya ka sorkar hakti. Bat kumbaki he pat hang ne hari India. Te menta kene ka jingkwa jongki kampat da he than. Kadang sedang baki breu jong ka niam Hindu. Kadang sedang banlet yalap ke lengkari India baki don ki breu. Na keleng ki jaka na keleng ki setiap ki bala be no yakini ki nong yalam ba la da ja ba kalong kumne shi kumne henry kan sa penlong imat da ka andru ne ki bru kim salia na mar ba ki don ha ka bor te hari jongi ro ai ku blai ka seng HYC ka bala yang menta ban yale persha ya kene ka jing thmu ka balong be an pha khnang ba kene ka jing thmu jongki kanam yo ban su thiet namar la shai anda kila wan anda kila le da ka bor kumbanga ang kini kan sawan ra ka ching ya parlot ban ong mai hi ka Masi kamlong phi ka pasngatana lishiwa